proverb lanang nangkong kajing pendon kam ki proverb u Solomon u Kun u David im ki Israel ya kaban tip ya kajing start bat kajing hikai ban syempang hi kitien kajing sunguthu ban petiang ya kajing hikai ha kajing le sian ha ka hok bat kajing bishar bat kajing bet ban ai kajing sian ha ubashida bat ha usamla kajing tip bat kajing perkhan ba uriu start unyo sngo ba unroi ha kajing hikai bat ba uta uba syempang unkot sya kajing perkhat ba syongnya an sungthu iki proverb bat yaki parsi yaki kitien jong ki riu start bat iki power jong ki kajing shapting you try kalong kajing stang kajing tip Henry ki babi ki new ben ya kajing start bat kajing hikai kajing sneng bat kajing maham kukun tos ngap ya kajing hikai ukupa jong me bat wat landet ya ka hukum ka kemi jong me na ba kilong ka pansniat ka buram ya ka kli jong me bat ki kenjri baro saudong ka rendang jong me kukun lada ki ba pop ki penshoy me wat ko ngo lada ki ong ali bat ni tungin ya tham banyo snam tungin ya ap ya ubaloi lui klam daw tungin ngut kum kajing tep yaki bat teli kum kita ki bahir syaka thlio gin yo ya ka spa ka bakordor baro gin pendap ya la ka ying na kajing lute min yo no ya la ka benta hapding jongi ni baro gin yo tang uwei usaipan kukun mi wat ya la kalenti bat ki to khang ya la ki kejat na kalenti ya jongki apa ki kejat jongki ki pet syaka basnio bat ki ya pen kloi no bat pen mi snam namar ka bale no pan siang jar ha ka bayo I ka simbaro bat kini ki shu tham ya la ka jong ka snam ki shu ap to ya la ki jong ki men sim kum ta ki long ki lenti jong uwei ubaro ubakwan ya ka jing mentoy ka pendu no ya ka jing im jong ki try jong ka jing start ka ud namar ba la iben ya ka jing start ka perta jam hakilin tishnong ka penmi ya laki ketien haki jaka keluit ka perta haka jaka bakam ya lang upat ba haka jing kang ki kardop haka nong ba ka keren ya laka ketien slam kat no pi ki ba biet pin iet ya ka jing biet bat baki nong keren ben bat baki ba iet runar kin isi ya ka jing tip to pai pi ha ka jing sneng jonga ha khmi an the no ya ka man sim jonga ha pi an pen tip ha pi ya ki kitien jonga naman ngala khot phim tre ngala kaner la ki kiti pat om dan basut nyo an dei phila I ben ya ka jing par khat jonga baro phim man satya ya ka jing sneng jonga ngaru ngarki ha ka jing jinjar jong pi ngarki ben haba wan lap ka jing shapting jong pi haba wan lap ka jing shapting jong pi kum ka eryong bat haba nang wan ka jing jinjar jong pi kum ka le lang thari haba ka jing shipa bat ka jing sngo shipa kingat halor jong pi hang ta kin khot karpat hangan re anam pai kitien kin wat biang yanga re kinum syam yanga namar bakila isi ya ka jing tep bat bakim syam lajit ya ka jing shapting ya utrai bakim mon setia ya ka jing perkhat jonga bat kila nyo ben ya ka jing sneng jonga baro namar kata kin yo pam yo so la ka jong kalenti par an pan ketang ya ki dalaki jong ki boy na ba ka jing kalatian jong ki babiet kan penyap ya ki bat ka jing man pha jong ki babiet runar kan penjot ya ki Andai jaro basha skor yang unyo syong haka basuk bat unyo long jai klem shep tiang ya kabasnio.